Ïa phi me. Shane sha thaiñ War jong ngi te me. Lait na u Khiaw Kubong te me ym don party re me shane sha thaiñ War jong ngi. Ha? Party Khiaw Kubong. Ta te ym shaniah re me ta party me. Synsar ba tad dor. Ne jynjar. Kane kane ban ïa dih tang. Bai toilet paper ym mih re. Cha. Ne de donkam tang ban shu ïa siang ban pynthiah sniang noh, pok sem sniang noh. Poi ri ruh, poi ri shaei shaei ruh. Ne ka sorkar phi. Kumno ka sorkar ka ong kam ithuh ïa une. Nga la lyngngoh ngaiñ. To ka sngi nga la kai sha ïing jong ka ruh, nga ïohi ba don ne synsar ïa pynkhuid ïing da une, kata ruh ong bym ithuh. Te shu ong bym kwah pynkiew dor se, dang kwah pynkiew dor te. Wei shu ong bym ithuh te kat ïa u synsar eh te phi wat sha dok ri phareng ruh ki dang ïa ithuh te. Wai. Oh, Pusan. Pusan. Ha. Oh, Pajin. Chuan eh, Pajin. Ani, thnum ïa no marwei marwei. La sngew ban kum uto u nong ai ksuid briew. Ïa u synsar u thnum marwei marwei te la long kumba bieit. Ni ni Pusan te. Te ka la long kumta hi te Pajin. Namar thnum ïa une u synsar namar ba tad dor palat mynta em. Kane ka sorkar te phi. Ka ong bym ithuh te, kata da leit ha ïing ka pat. Don te une ka pynkhuid ïing beit. Te ka daw ruh la long kumba nga. Phi ong mynne ai ksuid, long kumba nga ai ksuid ïa ka sorkar ken. Ba kam pynkiew dor une u synsar. Yes. Ani, me khuslai la aïu ïa kata? Me tip mynta lei ka por election te me. Ha? Me ong election. Long kata ka election ka lah ban pynkiew dor ïa une. Shu me. Me te la shu kren. Me ïohi kat kane ka jynjar ka pyrthei mynta ym i shong suk noh noh da jied ïano ïano ruh. Ta me kren khaiñ ong khaiñ is election. Ne te la buaid election ni mat. Me khuslai la aïu kata? Me shu rung beit ha party jong ngi. Ngin sa pynkiew dor ïa une. Me tip. Na ka 5000 shu kynta ruh mynta pat ngin pynkiew noh 1 kilo 10,000. Oh no. Ka tikna ïa kata lada me rung te. Oh. Ka mut kata me la sha em. Ka mut kata dei ka party ïu. Ne ka party PJB ne. Kaba ki ong ka PJB ka pynbieit paidbah. Te ngi dei ka PJB. Ka dei ka PJB te me. Nga ngam treh re me. Shi me, ym dei PJB, BJP me. Shane sha thaiñ War jong ngi te me. Lait na u Khiaw Kubong te me, ym don party re me shane sha thaiñ War jong ngi. Me la tip hi ong. Ha? Party Khiaw Kubong. Ta te ym shaniah re me ta party me. Tang tang paliur ken re da tlang te. Ngi ïoh um shinon pyndap um to Khiaw Kubong. Ta te dei tang party lyiur me, dei re party tlang. Shi me, kheiñ poh ïa party jong ngi te me. Kwah pisa? Tang kane ka bai sha nga ai ïa me. Dei lei da me kwah lei. Lashai lashisngi lei da me bud ïa nga ong. Ka ïing ruh ngan pynshna te me. Long tang i bai sha ruh haduh 500. Te da dei lei bai bam bai dih lashai lashisngi te ka mut. Long shu kein tang ban thep pla ruh mo. Ta, ngan shim tang ba sa ong ban pynrung kyrteng lang noh pa party Khiaw Kubong mo. Te, khuslai la ïu me ïa kata. Me, shu ong ba ïa nga, da duna prek ong, da duna slasha ong, da duna shini, me ong ba ïa nga. Da me duna jingbam sniang ruh shu ong beiñ me ïa nga ngan phah nga da kali. Ngan ong nga halor phi leit buh jingbam sniang ha ïung Pusan la duna jingbam sniang. Me wat ju khuslai me ïa kata lada me bud ïa nga. Me sngew. Te me da me ïohsngew eh kat kata jingong me te me. Wat nga la tymmen la kyllut katne ruh hynrei power off kane. Thikna beit. To, sa kynduh pat ta. Ngan sa phone ïa me mo. To me, bye. Oh, Pusan. Kumno to ka kam? La pynshong jingmut bha ne kumno? Ka kam. Kam ïa kata pajin. Ani, long me la klet. Ne, ngan ai baisa biang ne. Baisa? Oh, kam te bud. Oh, ban bud ïa ka party jong me. Te la pynshong jingmut. Ngam duh thiah duh dem shuh te me. Te naduh mynsiem duh dohnud ngan rai tylli beit bad ka party jong me. Te lano men ïalam ïa itai candidate me wan pynshongkai me ha ïing. Namar nga ruh donkam me ban ithuh. Kloi. Oh, long me kwah ban ïalam nga ïa u candidate u jong u Sukubong. To me wan khuslai me, lashai lashisngi ngan wan me ha ïing me. Mo. Te me mut kumno hai? Kloi me, mo. La biang. Oh, pajin. Ame. Long men ai 100. Ai shuwa me 100. Namar ngan leit shim dawai khun ne. Ba shitom i khun. Heh? Long tang 100 me leit shim dawai khun? Em ba i shitom eh tang i pynhiar te me. Ngan shu pan shuwa tang 100 me. Te dei ju shitom ba kham heh ne ba kham jubor te long ngan pan 14 1500 ruh. Biang em? Oh, to, to, to. Wat khuslai. Hoi, hoi. Ha? Wat khuslai. Wat khuslai kumno? Te, te. Oh, son ai shibit. Oh, Pusan. Kumno? La jan dei ka por me mynta. Oh, pajin. Te. Jinglah kat phi te mo. Shu man ka sngi, man ka step, shu wan mih beit sha nga. Te phi te, phi la sha phi. Te kumno to kam ba ong nga mynnin pat. To bai dawai khun. Oh, to, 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 to. Wat khuslai. Wat khuslai re Pusan ïa kato. Ane, phi te pajin wat shi wat khuslai. Naduh mynnin naduh mynta kane wat shi wat khuslai. Phi mut ai ne, phin mut ai ne. Em me, shibit te me la poi candidate ha ne ha ïing jong me. Wat khuslai me ïa kata. Oh, kumta. Te, kata te la sngewsih me. Da wan kata u candidate me te. Mut shibit te. Da kumno kumno ruh tharai. Hapoh ka 30 te ym duna me. Ïoh kyrwit beit. Ne ong kumno ne. Oh, ta me, sa ïa kynduh shibit ta. Te kumno pajin? Ka baisa ai ai la biang. La biang hi. Nga la ïoh ai shitu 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 la bun ïing briew hi. Nga la ïoh ai baisa bai khaw ai kumto bai dawai khun. Nga la ïoh hi. La bun papa. Biang. Kata te ka la biang ha. Ki briew ki long kumno? Ki briew te. Ki bud ba ïing hi te. Oh, kumta. Lei nga te. Sa wat khuslai. Don ki jingkyrmen tharai. La thikna lypa. Ki jingkyrmen te hangi beit hi. Oh, kata te ka biang. Namar phi tip em sar. Shane sha thaiñ wah jong ngi te. La khuid beit u Khew Kubang te sar. Kata te ka biang palat. Oi, biang. Keiñ. Oi. Oh, te ka mut. Kato ka kam u Pasan ngin ïa pyndep noh ynda la dep thep vote mo. Hooid sir, ka biang ïa kata ruh sir. Oh sir, peit kane ka ïing Pasan. Oh, dei kane. Hooid. Hei Pasan. Pasan. Ho Pasan. Oi. Oh, kine la ïa poi. Wan, wan, shong ne wan. Shong ha madan ha khyndew la ayu ngi ba duk, ym don ei ei ruh. Wan shong ne. Sa, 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 biang. Am lei lei ta. Ka biang, ka biang, ka biang. Te, to, khublei shuwa. To, to. Khublei. Phi pynkynduh man ka sngi te. Khublei la ïa u. Phi la shu wan ne man ka sngi man ka janmiet. Phi ïoh nongïalam ni te ba biang bha sar. Biang bha. Ni te nga la jied kyrpang te. Ha. Ani ngam ju ïohi. MLA o, candidate ba. Smat kum phi te ban wan mih khmat beit shane shaba don ki. Ayu shaba don ki nongthep vote. Hap la shitom hi te. Te namar phi te sar phi la palat phi. Kawei ruh long pher te ym ïohi. Ym ïohi MLA, ym ïohi MDC re ba deng ïit ïong beit kumne kum phi. Te u khan bha. Te la kumno pat? Thep vote katno tarik to? 21 tarik. 21. O, ka dei la shi sngi mo? Hooid. Ani, nga te la shu pynduh thiah pynduh dem beit ïa la jong. Ngam nang beit ban shu pyrkhat beit tang ta u symbol phi khiew kbong. Tang khiew kbong beit. Da jop khiew kbong te ngan kyrwai beit, ngan ong beit wat ju pynah than u thylliej. Mo. Ngan kyrwai beit ha khiew kbong beit mo. Te phi lah em ban ïarap noh katu kam nga? Hooid. Namar la dep ong ïa Pajin ruh tu ka kam pynshna tnum te. Pynshna tnum. Oh, katu. Te phi lah ban pynleh noh em? Oh, katu te ïa la pat ynda la dep kane ka thep vote. Oh, hadien ba la kut ne election. Hooid. Thikna kata. Hooid. Oh, to, to, to. Te lah kumno Pajin? Phi ruh sa ong ïa ine ïa i klet, namar ine ba i klet beit te ine i candidate. To Pasan, nga la tip ïa nga te ngan sa pynong beit nga ïa i man ka por man sien dep thep vote. Ngan sa pynong nga te ngan sa wan hangne ha ïing jong phi. Oh, ka biang, ka biang. Ka biang sar. Te nangne phin leit sha shaei? I leit rung ïing shatai shatai sha. Oh. Te dei shar ym don shini shuh. Lah kumno? Lei lei re. Namar dei shar ruh ym don jingbam shuh re. U khaw ruh tang shi thank you. Mynta re ba da ayu te la pynkhreh lypa duh mynne tang ba ym don shini shuh pat ta ka daw. To, ym lei lei. Sa ïa dih kawei kpa. Hooid, sa wan biang mo sar. Hooid. Kane ka shuwa thep vote da phi wan de ngan ot syiar syndon nga. Hooid, mo. Sa wan. To sar. Te lah kumno? Ta te ngin ïa leit noh ba kyrkieh. O phi mut leit noh? Hooid, kyrkieh hap rung ïing briew te. O, hap leit rung shitu shitu ruh. Hooid, to, ai khublei. To kata leit suk ta to. Sa leit shitom nang. Hooid ta. Phi ruh leit noh. Nga ruh leit noh. Leit buh noh. Leit rung ïing shuwa te shitai shitai lang buh. To Pajin ngin sa ïa ka duh pat ta mo. To Pasan, wat khuslai ruh khublei te um. Gop dei hi mo. Um thylli re lano lano ruh to. To. Dap um beit full full. Full full to. Candidate ba ki shadiah tang 10 tyngka ruh kam ai re. Ba mut lashai leit khap shñiuh tang shñiuh la dang heh. Tang bai kut tmai na kam ai re. I shaniah re. I shisha te la wan rung kumne te. Nga pyrkhat na ka katne te ym duna shuh. Sih te i candidate te i mat dang shah control hangno re hangno re tharai. Peit sa pynong lem li to number. Ngan phone nga na. 9863453120. Toh, khublei shibun ma. Ai, namar ngam ïohi bha re phi, ta ka daw. Oh, hello. Hello, hello. Hello, mano? Pajin. Oh, Pajin, ma nga Pasan. Oh, Pasan, Pasan. Te kumno la wan thep vote na? Ni dang step nga la wan nga mynta. Mar syn plie, mar syn ïoh nga, ngan syn ñion beit nga poh khiew, ha poh khiew kbong beit plum. Ani, ka best palat te Pasan. Oh, la shu dep nga. Te la kumno? Thied sha noh. Ani Pasan to ap shuwa sa ïakynduh pat mynta nga dang bun kam te. Ani shu thuh thaw shu re mynta sngi te ka jingbun kam te phi ni. Oh kumta. Oi. Eh, to balei ym ong re ban wan ïarap nga to. Ai to ngan sa ong pat phi Pasan namar mynta nga donkam ba ngan trei nga marwei te. Ani phi ong pat men shisngi ba mar shu dep thep bor sa phone ïa phi phin. Ai bai, ayu ïa nga bai kali. Te ka mut khlem ai ngan ïaid noh da kjat. Te mynta pat nga dang bun kam te Pasan to sa shong shuwa phi sa pynmih shuwa phi na lamet te ngan sa ai pat nga to Pasan nga dang bun kam te. Ani ka khlaiñ pat te na mynshuwa, oh, men ha kane te ong beit na khmat na khmat te ban ai bai kali nga mynta te. Nga la dep to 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 sa ïakren ni to sa ïakren bun noh to. To to Pasan to. Te. Ta te la shah thok. Mar shu dep thep bor, mar shu ong bo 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 bo, mar shu kren tip sha sha ni ka jingim. Ha, mano ita? Oh, i kum Pa Jin ne? Oh, sha Pa Jin. Ani, la slem ju ïakynduh shuh. Naduh ba kut ka election. Kynduh noh mynta. Pa Jin. Oh, Pa Jin. Ah. Pasan, oh, Pasan, Pasan. Ani nga leh kumno kumto la lam noh ne la ïap ta ta ta. Ani la khot ïa nga. Eh, Pa Jin, ap seh. Ani. Ap, ani la slem ïakynduh shuh re te. La dei sha Pasan ni la mo dok. Eh, Pa Jin, ja shano. Ani ap seh. Pa Jin, ap, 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 ap. Ap, Pa Jin. Ata. Pleng haduh katne. Jingbuit myrsiang te. Mynshuwa por ba donkam vote phi te. Shu wan beit la palat ïa u nongtuh ruh. Mynta da la ïoh phi. Tang ban kren shi kynti ruh ak bym ithuh shuh. Hui. Ka riu kai.